Hadien ka jingïakhih kaba la neh jan kot shiteng kynta hapdeng ki bor pulit bad ki dkhot ka HYC, ka CORP, ka EJNC, ka HANM bad ka JSM na ka bynta ka jaka thang ïa ki dur tyngshop jong u Amit Shah, u Myntri kam pohïing ka sorkar India, u Conrad K Sangma, u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u Himanta Biswa Sarma, u Myntri Rangbah ka jylla Assam, u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, bad u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri ka tnat kam pohïing ka sorkar Meghalaya. Ki bor pulit ka East Khasi Hills ki la ailad ïa ki dkhot ban thang ïa kitei ki tyngshop kham harum na ka khyrdop ban rung sha ka ïing sah u Conrad K Sangma kaba don ha Rud Surok na Nanpalok sha Polo, ha pyrshah ka office MTDC, ha ka nohphai sngi jong ka 26 tarik u Naiwieng 2022. Ki dkhot seng ki la tur kynsan sha ïing sah u Conrad K Sangma ban thang ïa kitei ki tyngshop kum ka dak ka jingpynrem halor ka jingjia shah siat ïap san ngut ki rangbah ha Mukroh, West Jaintia Hills District, ha ki bor pulit bad ki bor pahara khlaw ka Assam ha ka step jong ka 22 tarik u Naiwieng 2022. Mar ïasei ban thang ïa kitei ki tyngshop dur, ka la don shuwa ka jingïapatrong ïa uwei u tyngshop dur hapdeng ki pulit bad ki dkhot ka council. Ki bor pulit kim shym la ailad ban thang tyngshop ha khmat ka khyrdop ban rung sha ka ïing u Myntri Rangbah, bad ki nongïalam seng bhalang ki la halla bad phah ïa ki pulit ban leit pyni bor sha khappud bad tyrwa ruh ïalade ha ki pulit ban siat ïa ki. Hadien kane pat, da ka jingïakren la pynbeit ban shah ban thang ïa kitei ki tyngshop dur ba la shna da ki seng kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar India, ïa ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam halor ka jingbym shim khia ïa ki jingeh ha khappud kaba la lam shaduh ka jingduh ei ïa san ngut ki mynsiem briew dang shen. Hashwa ban thang ïa kitei ki tyngshop ka la don ka jingïalang ha katei ka jaka ha kaba ki nongïalam ka seng ba kynthup ïa u Bah Robert June Kharjahrin, u President ka HYC, u Bah Lamphrang Kharbani, u President ka HANM, kiba la ai jingkren ban pynrem halor katei ka jingjia ha Mukroh. NPP down, down. Assam Police down, down. Assam Police down, down. Assam Police down, down. Meghalaya Police down, down. Meghalaya Police down, down. Meghalaya Police down, down. NPP down, down. NPP down, down. Conrad Sangma down, down. Conrad Sangma down, down. We want justice. We want justice. Ka ïing jong u ka don hangne, ai ngin thang hangne sa. Please, we are requesting you again and again. Phi ruh ngi request ïa phi te. Ngi ruh ngi request ïa phi. At least phi ruh sngewthuh ïa ngi. Sngewthuh ïa ngi. Ngin shu thang. To phi kwah ba ngin clash prong hangne. Hapoh Tower Street. Bule CM u la sah. U CM sah tu semua. Ha? Shipang mle hapdeng. We will be there. Ngin don namar. Hapdeng. We all condemn Assam, na? No, you like first, Ben. I'm sure, I'm sure. Patlang ya, bro. Please. Ap shuwa. Assam Police down, down. Assam Police down, down. Meghalaya Police down, down. Meghalaya Police down, down. Meghalaya Police down, down. Himanta, Himanta, Conrad Sangma down, down. Conrad Sangma, Himanta, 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 Himanta. Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! Amit Shah! Ba khreh sngewsait nan, ba khreh sngewsait nan. Ha? Ba khreh sngewsait nan. La pait ka khlieh, la pait ka khlieh. Pait ka khlieh Conrad. La pait lang dam. Dua feet le. Satar le. Minister Assam, satar, satar. Pelang lang haju. Ski, ski, pa ja dur. Ski, ski, pa ja dur, pa. Hello, hello. Conrad Sangma! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! MDA Meghalaya Police! Down, down! Conrad Sangma! Down, down! Prestone Tynsong! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down,